Kumsi benta ban penbor ya ka sorkar na ka benta ban pentrikam ya ka roster system hakur kom ka badai na ka liang ka voice of the people party kalarai ban penlong da ka rally hakilai tili ki benta jong ka sor shillong ba kentup langru ya ka nongba jong ka western hills district. Habayo banikran ba Dr. Bats Kamarbo ubade unong aktien ka VPP ulaya thu ba kitarik balapan baik ban penlong ka rally kan de ka khatnyo tarik buna Ïaïong hamadan he maulai hakapor arbaje no phaisngi haka ka khandai tarik mentau buna Ïaïong kan de hayo musyang joai hakapor arbaje no phaisngi bat haka arpho tarik buna Ïaïong kan penlong hajaya hakapor arbaje no phaisngi. Habai keren bo Dr. Bats Kamarbo uloong balapan bo ka parti bansim ya kan ikastien jam namar ke jingmenti jong ke sorkar MDE2 halo ke jingkerpat bankhot ya ka dorbar bakarpang jong ka Meghalaya Legislative Assembly banyatai halo ka tei kapang. Kada ko ba penong ini bangin ya juga bangin penong no da ki rally dan public meeting ki keleng jaka jong ka jela ka jogi kadai namar ba ka government ka claim respond dan ya claim ai ka juba halor ka jing kerpa ka jongi ban penong ya ka special session aka ban yo ban ya keren banyathir ya kami ka roster system ban sorjemen diang ya ka ni ka policy ba kam ha ka chela ka jongi ka banging suthu bat kadai ki jing shisha hiru ba kumba kalong menta ki samla kasi jantia ki jongi ki ladu nong palat na kami te ka sorkar ka ek basusi kalong ba kam I don kam imat ban ya keren halor kani I ba ka hun hi ban kan long be kumba kalong menta te na namar ba kani ki issue kelani ka kam yap kam im jong ki khun samla ni himla ban shu kum tu tingi hap hi ban penlong da karali nang ban petuthu si paidbah ban bu de ya ka pressure ya ga sarkar bahkan haban perkhat ya kan ga benta de halor kita kan ngrim ba ni haban penlong no da karali namar ka sing sisa ka sensar paidbah ka jaka ba hatam ban ya kren ya ki sing cugi paidbah ya ki mat ki jura jeng ka imlang ka salang ka dei ka yeng dorbar thawan henry haba ka sarkar ka badai ban khot ban penong ya kani ka dorbar bakarpang ban ya kren kani kamtre ban le de ni kumna ka parti ngim ban se ban le no show paidbah ban ka ban penmi ya ka pressure ban penong ya ka sarkar bahkan perkhat halor kani ka yang mentangi dang raj pawan pelong hakilai teligi caka kwe kaldei hamulai ngin pelong hakan neutrik tangin sa pelong ha yemusian bat ngin sa pelong de hama hajiao di ya caka hajiao ngin sa pentip hadir exact location kan inde mulai ngin pelong habaran yemusian ngin pelong Hajuat dengan tolong hayu musim. Hatu ka jingtemu jong ka VPP lada ka sorkar ka sngap menti ben kaudan ka jingtemu penlong rally habaro ki district jong ka kasi jantia. Ya kata ngila rai ban penlong hambaro ki district hambaro ki civil subdivision jong ka jela ke jongi ingnya pensyai ya kani ka nongrim jong ke parti bangidon halor kani ka bentang kumai keren naru mensua kumai ba aden ru la keren assembly ke jing ya keren jongi ya kani ka policy kamdei bangi persya yano kalong bait ban pin bait namar ba kano siliang ba kata siliang ya ki samla khasi jantia but ubi tangata Kenapa ia policy kembang UAE don sipon ki jing ko bahwa ya ki samla ki badan ki bangi ong ki differently able person su kamdan kanu ka provision ban bah kam kerpang na kabenta ka jongki ki don laga jong ko hok ban yo ya ka bah ka kerpang ndai ki kim yo pi ke we galong ba namar pa ka government kam tre ban pelong ke assembly ko mangong ba ka assembly ki jing sha ka dei ka jaka ko hatam namar bagi pai ba ka jit economic man but
kinong ni kmat kidon ko hok banyatay halor ki issue hak assembly hinre ya baka government kamtre tinggi man se benda cupai ba sama ya kan ni pelong hi keleng-keleng jaka ban ya keren kama